Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang kuya kiniki di ba na bagi advertisement? Balay sila penjenjar ya lagi. Papinyin kerpang ni kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat kiberta kishula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Ka All Meghalaya Poultry Association kum shibanta ban khangla di ki bar jalla ki bathumu ban persang bat kni ka kamai chakpo jong ki trai jalla kala karpa de baro ki nong di ro siar hakiar surok bakin wan ai kerteng haka association khnang ban la ban te la kam ye ki nong wei habai kren bat kilar pathai ku bor ba wan chai lang kharsati ubadeiru president ulong bak association haka authorik mentau banai jemang kala penlong ye ka general meeting ha Assam Club laban haka por khabe bijim step ban yakren halor ki babun kiman hapding sibun ki jinge ke bangi kendo kum kinong khayi kinong dia bat kini ki suppliers te ka hapding kini ki jinge te ka kum ki belajian ki sunam ki balai no adon ki media ki belet ni ki benta ki bas roadside jeng ki yo ban kali ki jeng ki udor to kamar kini kita ki jinge ki ban ka ban kom te ka ai ka bangi kwa ban pinsha si pi pai ba ni ka por kalong nang kada ko jeng kerdu jo kamar ka bangin yo nang ni ka jaga lo jom ka badon hi na por ka si ji dapat ribuai ke baju penbi kamar, jeng tuna apa juga kamar, mata kapal lagi bangin tiat outside kamar lagi jelau West Bengal. Tika jeng tuna pelat juga kamar, kapal lagi bangin tiat lagi tiga jaga, bah tak kapal long ya ka price kapan long highest namar mi hapsil ke babun kiliang, lah kalau ya asam gomet, lah kalau ya kita bagi bentar mi hapan si shibun ki jeng lot mi hapan si kan harus kan dapoi sini kemat ke carrying charge lah, lot bun. Tiap hari kita tika sedang kejing kudor jeng kamar bah ini kita yo kiban sawan ngata ingin salah ingin siap ban flash biang ni kata kador ke bangi ban bu ya ka rich jeng ka priceless jeng ka live bird bagi trust chicken dai ha ka bamentahi ke ai ka bangi kuyo ban kentu shi pi barok ki nong khayi ki nong dia ba ngin pan ya ka po na pi ba pi plate po da ka up sautrek u ni u banai basal bahkan don ke jingelang jong barok jong pi ki jong ni barok ki nong khayi ki nong dia bat kin nei ki supplier ate po Assam Club ke ban laban kena bagi banyak keren ban penbet ini kicing ki bagi ju ikendo na kapor kalau hakabai dai bat kador kamor bagi benta ka baar pada ngakarpa ipi baro kini ki nong khayi kini ki nong dia na do kini ki hackers ki bati ki barat ki baria hadi ki bahe adi ki supplier ba pen penrung ki karteng ki jongpi ha po jong ka association kena bakan namdon ke do kicing ko traikam kajing kwa ta jongi kum ki nong yalam ki basya khamat ban kerpat ipi ki barat ki bahe do ba pendon pendon karteng ya ladi hakata ka singi ki bangila buk ana general meeting kena ban te la kam ya ni ka jingrung karthap kini ki nong khi ki banabar ki mo no kini ki kemasukan daga ketin ke balak long tomat ki mot ki kelaja ki mendari ni ba mentah ki la besot aduk ki jaga ki nong gendong ban shim ya ni ka kam ka bangi ki khasi ka diga kam ka kamai jakpo jongi ki khasi lalong ki baduk ka basuk ya ban tray ketuka jing penbet juga association ni la bu ya kan ka flat rate ba kan ka live bird ni chup pensai na bu 220 ya kan ka live bird but 320 ya ka dress chicken kita mau retailers ik wholesalers bagi supplier ni pacimkan ai hakabai dai kata kajing sim ka bu jong ni ki non tribal ki ban le business ni ka dai na marba haki pun ki ba menchua ompat dan ki khasi ki bale ka ni ya kan ka business tinggal try lada ngambakla tang ka tu kan ni ki khasi ki bale ya ni business ki sedang ke tan khan jat ngot e ten ka dai ka kam ka kham e ki wei bagi dai kam ta ta ki khasi jong ki kham an ong no ki kham salia bantu chakmat te ha ki snam ki bamta no ki ni arja khat san che jero i ki samla ha ching kedu kam kedu jam tak sedang bantu chakmat ni da ka ching tur ki samla chakmat pada ngi i ba kini ki khlaja ki bona bar ki pedan kam pada ki khasi ki jongi ban longkum ki nong penyo e ka market ke ti ka wei du ka ri ki jing tukwa jong district council hi namar hang tu hi larang iya ke kum ka badai ka ani lada uni larang iya hi ban ong ban check ya ban bat ini khlaja ngi la le kata ka daga maka trading license ti kani la ikan ya men chum senang la wan araja ka kendang la wan sport district council la ikran kan in charge bari benpet te ila kular ban sele hutan kam to ma sakut tang hajikan makawan pelong tu Kamu kini kibiang lagi trading license. ya kim tang trading license Sama kia habis kamat. Oh, ya. Kamu kili illegal. illegal ti paling i penmi ya tu bagi karpat ni kini ki para nong khayi ke jongi ki badan khasi jan tia bat boro ko bi ko mi kali ai bikin perlung kerteng nama bak kecing mut jongi mo bagi ya ban
pendunai kan ke jingwan kertap ini ke mendak ini ke kam